Hatu Cristiano Ronaldo unlak ban jubab ya ke perthai ki pajba football hak leng ke perthai mentai kena keren syapang Cristiano Ronaldo urangi lekai ubala penki ya ke perthai daki kol bat ki trofi mentapat uhapani kun persya om tang yi kinong lekai hendrai ru persya yi kijeng kentho ki bajur bha ha kan ka FIFA World Cup mentau snam arajar apun riu Ronaldo ula kenjo sau pui snam karta udang mi madan kumu kapten jong ke Portugal hendrai hadu menta kacinya linti jung u kamlong kumbaki pajba ki kmi linti ulai lekai hamadan klem kol ha kijing kon bahe jong ke Portugal bat kanek la penlong ya pun ba kibriu bakin bu jingkeli kat ba Lionel Messi udang pen i ka jing tebet jung u Kylian Mbappe udang yalam ya ke France daki kol badu Erling Haaland ro udang penki ya kinong Abden hendrai Ronaldo pan udang wat ya kata kol kabala ban penkela ya keja keren baro kilat pathai kubor ha Europe kelas tang ban tho baka Portugal kade ban perkhat ya kalawai ki ong baka kanhon kadon ki samla ki baklain hendrai kidang syania urang lekai ubala sau pui snam karta hendrai kinong kersan jong Ronaldo ki ong ba pun sen kacing em jong u lasya kan tho kumne hausnam arajar khan riu bon ki ong baka Portugal kan omla ban job ya ke Euro hendrai ke Portugal kelara ikan amla do habun kipor habaki pajba kladu jengkermen dai ha kata kapor ba Ronaldo ula jubab daki kol ki ba pen kendit ya ke perthai kane kade kadau bawat mentaro ki pajba juu kidangai ukur jong ke Portugal Roberto Martinez ula yang scam bat Ronaldo ula ong rokumne omla ban klet ya ka ka ba Cristiano Ronaldo ulale na ka banta ka Portugal kajing start ban kajing koridor juu udang la ban thau kilat bat penki ya kinong Abden hendrai kinong bisar football ki pan pau ka wepan kajing mod ki ong ba ka World Cup kam ju up ya noro kapor ka ya stand bat ki samla ki wan lada ka Portugal ka kwa ban poi sya ka thong kala ban don kam ban ai banta khambun ya ki rang lakai ki brang kham samla menta ka ji khon ka babut jong ka Portugal kala ban long ka ji khon ka bakong santam ha ka ji linti Ronaldo ha ka ne ka World Cup lada udang thep kol un pen sange ya ki no kan tho baro lada uya lam ya ka Portugal sya ka jing job ka perthai kan sakran biang syapang ka jing kraw jung u hendrai lada udang peteng ban lakai klem kol kajiakran kanang jor kajing lekai jong Ronaldo mentakam desu tang kajing lek persya ikinong lekai kade kajing lek persya ya ka arta persya ya kajing sya kentho bat persya ya kitu kibalaong bakapor jong u kalakon bat lese kane kala banlong ka khana ka bakrau tam ha ka World Cup mentau snam arajar pun reu hatu Cristiano Ronaldo untho sekawi pat ke histori ke batmai ne kane kanlong ka jingmi bakhadu chung na ka bantakan ne kalumpung World Cup mentau snam ka jubab kan pau ha kicing khon banwan hendai ka wei ka jing tip ka basisha kalong ba wala pi ne pi se u omla banlen ba Cristiano Ronaldo udang long wei ne kirang lekai bakrau tam ha histori jong ka football hatu CR7 unjubab de ka kol ka ba pen kendit ya ka perthai ne ka por chung kalakon pila ban tho leng baka comment section hapo jong kene ka video